U Myntri ka Sorkar Jylla bad MLA ka thaiñ Ma Lahkmen Rymbui u la noh synñiang 1 lak tyngka sha ka Amwi Higher Secondary School Thangbuli, ka la duh ha ka lympung ïalehkai District Level Inter School Subroto Mukherjee Cup Football Tournament 2026, ba la pynïaid da ka Office District Sports Officer, West Jaintia Hills. Ka Amwi Higher Secondary School Thangbuli ka la long ka la duh hadien ba ka la jop ïa ka Sawlyngdoh Higher Secondary School Mowkaiaw da 1 la 0 ha ka jingïakhun final kaba la long ha ka 3 tarik Naitung. Ïa kane ka song pisa la aiti ha ka jingïalang lyngkot kaba la long ha phyllaw ka skul ha ka jingïadon lang ki nonghikai, ki nongïalam bad khot nongkitkam shnong ha ka 4 tarik Naitung. Ha ka jingkren u Ma Lahkmen Rymbui u la pynshlur ïa ki nongïalehkai ban don ka thong ban ïoh ïa ka jingjop ym tang ha ki lympung ïalehkai, hynrei ha kino kino ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ki. U la ong kane ka jingnoh synñiang jong u kan long kum ka dak ka jingithuh ïa u soh ka jingjop bad ruh ban kyrshan ïa ka jinglut jingsep jong ka skul na ka bynta ban leit ïashim bynta ha ka State Level Football Tournament ka ban sa long mynta u bnai ha Nongbah Shillong. Ai tu ka jingjop ka jong. Jingïaleh bol a kam ki jop hi ka jingim ka jong. No no ka kam kaba phi trei. Phi dei ban long ka nongjop. Ha no no ka kam. Hit the man. If you can do, why not me? Namar i hi eh, ai ni nya jute. Kata kan sui, hit the man. A kam jua. Namar i hit the man. To, ïa ong, jua ngi bai bos, i 20,000. Tang ka jop. Ju kynthoh. Ha kata ka jop. Kynthoh tu 20,000, jua ngi 1 lak. Hei. Hei. Nyangkut. Kata to ka jingai suk jong. U prai ju kyrkhu kyrdoh ha i. Prai ju kyrkhu kyrdoh ha i mai pai jong. Bai prai jong. Prai ju kyrkhu kyrdoh ha i dang heu dang reng ha man. Namar kine ki tiar kane jop jong. Ai ni jop. Lan.